Minister Konrad Sangma Ukraine ni kilat pathai kubor mentan ni ke janmit but bu jingkli ya ni ke jingaki ke jonga basong te khmat gate secretariat but ngakwa ban ong ning kong eu chief minister ba umde ban long kum u deputy chief minister ba shukran halaer namar ba kini ki number ba open mi mentakas ni deh kilak kala nak ki number ba open mi u deputy chief minister tiki di bandar le homework shwa ban yo thek pathek kita ki number kat nu ba apply kat nu ba yo kat nu ba dang sapteng kum ni humtai but ngakwa ban ong kum ni bahaka random survey bangile mangi kini ki number ba ki ong maki tang kat ni ngot kim pat yo menta kam de ka jing shisha kan mau ba ki don ki tu ki bang yo tang news pa kat saus pa ki don ki yo saus pa te ba kan rukom ti kidi benda ba wat benya shwa shwa ba kin kren saka weiru kan mau ba kani ka de ka kam ka bala sa teng mental a shis nem shiteng ti ngasngo si ba uni chief minister jaka ba un penstat yaki kam ban ong yaki officer ban tre benya mo ban persang ban penmi iki excuse ne ban ai daw balai kam tre kam kane ti sakawairu u ong hana ba ambit ban shong hakmat gate secretariat akwa ban ong kumne kato ka surok nto kato ka gate nto kato ka building nto ka de jong ki pai ba ban ngi don ki hok bangin ya yang ngin shong kat hab ni mon ban ngi don ki hok ru kam tam habangi kwa ban pun sngo ya laki sur habangi shong da ka bajai peaceful demonstration bangin le ya kata hakajaka bangi nirai u ong hana ba kata ka jing shong jonga marwai hente ka long security threat ne kata ka bajing up jing ma ngakwa ban ong kumne ka security threat ne ka jing up jing ma ka long ka jing bom sut nyo u chief minister ba ka jing ya ki pat ba ka don shisha kam tam na do ba wan u covid Bat kani ka jing ang no jongki ban yo kani ka 8,000 si spa bat 1,000 ka day namar bakila shembalat ka jing Bat ka jing bom sut nyo bat ka jing iben yaki ha baki bot din ya kani ka hok kata ka day ka security threat ne ka ba up jing ma ya ka state bat yangi ki nong shong shong u chief minister u ong ru u persang ban bo jing kli hana balai bangale kumne ka jing thumu kajing temu ka syai kadar kajing temu ka long ban pen yo ki pat ba ya ki hok ki badai jongki bat u ong hana ka dei ka ba bakla sa palat kan ka jing le jonga kumne ban ngakwa ban bu jing kli ka ba bakla habangi pen i sha ka sarkar ni pen i sha ki pat ba ki ba pau syai naki kot kisla ba yo lum ling ba ka ati ai ba ai ka sarkar hi yangi kalau along ke jing pen thami ban syukran tang man la jing hau kum ki ong mo ti sakawairu nadu bas dang hadu menta ka bangi ong ya ka sarkar bakale ni ong bakalong incompetent inefficient ka bamut ba kam inang menteri kam im don mon menteri kam hamle asis nam siteng menta kata ka bangi accuse ka sarkar ne bangi kidokti ka sarkar halor ka ne ki ong hana ba dalai leru kimnum la padiang ya kata ka jingshong jonga hakmat gate secretariat hendrengan ong yaki ka bangim la padiang bangi ki pai ba kalong ka ne ka jing bom sut nyo ba ka jing ngam jar u ong hana ba ladaki pai ba ki don jing ki di ban wan hana ban ya kren kanu pauteli ki email ngila da pa kanu pauteli ki complain but ki follow up complain hato umnang ban play ban pet ki email ban jubab yangi mentau oh hana blai pimia wan ya keren hendeu sngi mentang ala asong khmat secretariat man ka sngi ya lentinang tu ba chief minister ba deputy chief minister ba ki minister ki snap ki ri hadin ki yit yong ki balong illegal by the way te kum kan ni ka sarkar ka banyo benye ki brio bat ya kan ni ri habu jingkeli bat ka de kan ni gen ka bangim la padiang mendai kata ka jing shong jonga ha secretariat bikim la padiang maki ka jing trekam torti ba ka jing hensting ka sarkar ki hok chi pat ba ka de ka bangi dalai leru ngim num padiang bat ngan shong hangte kum mangala kular bat hadu bakin dalla shisha ban pen khoi ya gani ka kam namar kan ni ka dei tang ka wei ka kam ba i thurmur kor kom trekam kin bon shu ki ladang ya wat penia but sa shisin nga kwa ong ki pa ba bangim dei ban sha penting mo habaki kren
he neki keren kumni na do chief minister sharum na makadika hok